Mynta ka sngi 19 tarik, kane ka film Borsing ngi khlem pyni re hapoh State Central. Te kan continue biang naduh lashai ka 20 tarik hangne hajuh jaka. Kan sdang naduh lashai 20 tarik, kan kut haduh 25 tarik. Te kino kino ki paralok ki bym pat ïoh ban wan peit ïa kane ka film, ki lah ban wan naduh lashai haduh 25 tarik, ka por ka dang don. Te sngewbha paralok ban ïa wan. Ïa phi baroh, mynta ka sngi nga don hangne ha gate jong ka Soso Tham Auditorium. Te kumba phi lah ban ïohi ngi shong hangne ha bench bad shatei pat de hapoh ka State Central Auditorium ka don ka program jong ka government haba i wan i Finance Minister jong ka ri India jong ngi. Te ka jingwan shong jong ngi hangne mynta sngi ka dei ba don, hynrei ngi la dep ai jingtip ïa ki paidbah baroh ba ka film kan pyni 10 haduh 18 bad 20 haduh 25. Hynrei ki don bym tip ruh ki wan mynta sngi. Te ngi pat ngi hap ban pyllait ïa kane ka hall namar naba sdang hi ki la ong ba sa don program jong ka government. Bad kumba phi tip ba kane ka State Central Government, State Central Library ka dei jong ka sorkar. Te kano kano ka por ba ki don program jong ki government te ngi ki film Khasi ngi hap ban pyllait. Te kumta hi mynta ka sngi ngi la ïa pyllait. Te ngi kwah ban ong ba ïa kito baroh ba la wan mynta sngi naduh mynne mynstep wan ym sngew ei ei na ka liang jong ngi, te sa wan khnang naduh lashai ka 20 tarik haduh 25 tarik ba ngin pyni. Tang kata hi, khublei shibun.